Namar bakani ka juk ka bamenta, kade ka juk ka bakrudu kam kurdu jam. Bat ka baderu ka wei na kijing ka bakrau na kamenta ki samla pule, ki balala ban pendep wat ikijing pule, haki kerdan ki bahe. Kumta ban ai ka nuksa ki kun samla, bakin persyang ban yang halaki jong ki kijan. Klem da aptang kita ki kam sorkar, ka wei ka samla, ka balatip kerteng, kum kalapen saibon. Kalapen urlong ya kani, da ka bapli, ya ka wei ka dukan di jan, hapo sor nong po. Lemba kani ka dukan di jan, kabalong ru kalat ya kani kasamla ban persyang ban yang halaki jong kikjan hadin bakala pendep ru ya kajing puli haka fashion designing kumta lengba kani ka dukan jan anla banyo ya shibun teli ki jan phong ki badai riam barwat ya ki jan tho ki bala design hi da kani kasamla lapen saibon haba pli menta kasngi ya kani ka dukan lawan ban aimen sim ya kani kasamla da ukpa e jongka uba rowel lengdo ubadai uwe ne ki menteri barim ka sarkar jala uba soundar kaji uwe na kinong sain perthei ubaderu ukpa jong kasamla lapen saibon lembat kiwe ki rupokman ki balawan ban aimen sim yakani kasamla hakajing persyang ke jongka ai kubli ni kong isia boro ki bayawan ban tsingai lem hakani ka por ko meta namar ba ikwa ban pli ki ka butik jaka ban di ni ki jan ka juk ko meta ba ru ju ba i lapen Sisa Saibon ini fashion designer ladap penkuliah Nepok National Institute of Fashion Technology sabara bon slam menta dan ruki Jakarta rekam hapo Shlong berkiwi ki Jakarta tinggi ko aru ban upgrade ya ka ribai hanopo ka headquarter district magari ko wini ki Jakarta ba ka fashion kalayai bat ka ibreu sini kala nangkiu hakiliang borok keladon ke demand badi ban apa kitip keladon ke demand bangi depan stang. Let us start with a humble beginning ya ka bangila ban ailat lem ya kiwi ru ki perlok ki bapa ban wan chakmat ban ya shimbata ha ka ba haki style but ki fashion ki bang idon ke gujuk ko buka tingi don i mei jong ilapen but ipaye i bolong i former deputy chief minister jong government Meghalaya tingi don nang ni bat kini ki lokme lokpa ki bodan dapat ke fashion society jongka ribhoi iba assembly bolong aktor jongka film one phai sangar idon lang ni tigidon ki bubun ki try jongka ni kayeng bat kumta ter family members bat ki bodan dapat ki surrounding jongka ni ka ribhoi area no gono po ya ka bakit sa pinya rablam man pinpriang lam ya kanika kubor bangina pli ya kani ngin plino mata ya ka ba i kime jong i lapen in khap yu ribbon bat nanta i declare ba ya kanika butik jungi ka bangi on ka lapen saibon butik dan pli mata kasngi na ka mata law lapen ba pli ya kanika dukan mentah hangne ya kabai kemi insa kapu ribon ya aku beli ya pi baro hamta me ka boy ya aba ai ka galap ya kaban bai tum inuksa hangne ye ka ba pi kira ban garap ye pi paranong soksino ka tai da ka ba i lap pen insa penyaji dukan hamta ada donlan le ban ai ka training room nagamenta ki artisan ki ban ko tadi nabot te we to ki da ba ordinary boy kam ya singai kerja Carmen mau beli nan rengkat bati le sini la penun bakakan yang ikan namroin baru ya Actually, ngala start ini ka lain jangan ada 2016. Tengah sedang Shillong. Tengah kuat yang mengan expand ya ka business jangan. Plus, lohang ni hari boy ka long ka kawin nagdiri district pala ya. Tengah kuat yang mengan pendiu rupa pengan ai example kini ki kena sini pengan long next year rungan start training center tengah buat eye training ki kan sudah baki rukin
kinang ke ban su ma kinang yo na kan sa jonga kila ban play kan je ki dukan jong ki ru kan te tahi ngapu iki women's wear tan ki jan women's wear but ki kids wear na du ki casual ki formal but ki wedding gown bridesmaid dresses i ngala bing isu kini kidi banga su sha shilong tenga wana the next year tengi hopangin yo ban le ka workshop in sedang no sashani kengin yo ai long kanir nga la ban ai kam ken ki priyo ba shani ma shani ka thang je ko river district so ai nga le ki traditional dress u pada minta long namar ba actually ngampat iyo pangan menta tanga dam ki traditional dresses ru pat kamda tani longa nga tri pat ka sari culture ru pat pias tanga ada be kata te long nga di hi shabai nga di sha ki thai ma pati area cha insa ba chum so light class ta tanga pe ki ni ki pre ki ba than jan kan tanga ai nga di kum i textile designer kan te mentaru ngala sha je kum iwe na ki panel designers sa North Eastern region tanga ho ba man yo la biang bangan tre biang shay ni kathan koi long sing ni you can sing ki di koi ban kin di han kum e to tanga la ban bangan market chu ken ni ki products jo ki I'm looking forward to bangan tre lang ban ni ki long than jong ka ni ka district jo ni district mo nang ba ki ro kin ki mai long tang kum shubu kum ni ki designers nagi long kum ki artists nagi mo te long dingi don ke hak ye kanu kapor ni de bet tin ban ngin tho ngin draw ngin sudan ba ngin kin mau ba ngin try ba ye tu ba design ba ngila draw ngin try ba ngin shna ken ba ngin pinwan haka reality te long kumanga ki pon ki priyo ma ki patiang ki ban ko wan ha sujan ki fashion designer te ram tum hagane ka brand jo nga pade na ai ki priyo bagin ai ka budget ken ji sugar ki kwa pha sujan ka pakha san spa ne ke long ala man try ban pin biang ti ki kumi ki wedding gowns ru te ki dan mo mentale ki pun ki priyo te ki kwa hi am ba ka si ya thot ji ke tanat bakin ko ke te long kum ha hani ka brand ki try ba ngin pin design kat kum pakai kuat and kat kum ke budget ken cukup ki kuat ke dong ba kat sam hajar ne ki ngila kin ban le ta long naman mental te kala ram ki jan ki long ki kuat pada ki don ki kuat ban thi ready made ne ki kuat ban hasil tiang pada yo kenang yang mengi tingi ni po be kat kum ke budget ken cukup ki kuat kata budget ni pen su kat kum kata ni I training pun sya ko agar tengah dengan deal bagi kain dan bambu. Tekini kini products kiba ni you can. Kini ki basket. Kini ki basket. Kini ki bag. Kini ki bambu sudah, ki set sudah. Tekini pada ki Christmas decoration. Thì kini phi market kumno shano bat. Kini ngam market manga. Ki market kitu kiba yo training kan. Okay. So, kini ki products. Te menta pada ngayo ngalaw yung kimene ngalayo yung panel hapo ka DC hamata te menta pada ngan yo bul ki project sing ki badi within megalaya te menta ngadang yo ek away kali jong ka bai bet ka kinan bambu hi te kandesha te sha jan dia hills sha mountain leng te kini jan rendia lot kini di fashion show per deka handloom de hindi naka sericulture department jadi ni yu naka ni showcase nak di boy designers mo tinga mensuang ade hangi ong trebat ka sericulture for 3 years kini ki works kan bangi Kini ki raw materials ki ba de ba ka sari raw materials kini pada ngalit capo Shadali kini represent yang Meghalaya sa North East Calling Festival. Kini ki models pada nga design ya ki IAS officers ki pop ki model hat kasi.
kini pada design di kini Bukan schools design ko ustad ngale ki ustad project. Kini ustad project kita ki untuk project nasha central government nasha Delhi ko. Kini pada ngale sha Assam, I training sha Assam kini design kan. Kini design kita penon kam lagi kesai. Kini kita ki eri bed. Eri Sir, kini ni we wrong root ki organic dye. Okay. Nede na po insau mesti insau village kitchen mahati kini ki a dengi diversify ya kini ki jai isu ki a ki dresses ne ki bags